ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki noilam jongkari Nong Trai Sports and Social Welfare Association ki lahir jurep yang surok riang do athiabari kabajerong kumbalai pinyo point riu spa sau pun riu kilometer ya kabala pentre da ka TC Construction balamang pisa kendai point nyo pun riu kulur tengka da sorkar MDA House Name Arhajar Arfuar. Hakini ke jurep nakaliang jong association kelakam bakalalam baka jing pentre kalalong kabashutre torti syaba palat puot ha kabakani ka company kam shim labur enti katkum ka detail project report la kalong ban pinbiang ya WMM GSB bat kiwe kijing.com shu ka association kalala pru baki thliu muri kem long ki babiang katkum badai banlong ki kanro ru bon ki pra nangta kinala ru kem long ki babiang ban tuat ka bat kani ka jing tre torti jong ka company kan wanra ya ka jingdo nong ka bakrao ya ki pai ba nong shong shnong ka thain motion road hi brok away nakaliang jong association kala paremjur ya ka jing tre torti ya ni surok da kani ka company bat ka association kala penpa bahkan salaj penya kendo iki he officer jong ka PWD nak benta ban pelong ya ka jing ya jurep lang ya kani ka surok khnang bakat nat PWD kan lap ya ki jing shisha ngilawan ban jurip ya kani ka surok nadu basdang nadu salpara Assam border ajan naim batkatum ka jingsem ke jongi kalong kumni as per DPR WMM debendon arspa sanpo mm te katkum ka jingsem ke jongi as per site ngil sem kumni ngilap kumni Arspa Anrupo don Arspa Anrupo nangta GSB as per DPR di bendon cispa sanpo bat ngilap tang kendai po nangta overall thickness katkum ka DPR hak jingsha di bendon sau spa mm di katkum ka jingsem ke jongi ni sem ngilap ba dontang lais pa sanpo mm nangta ni sem ru hakba yedei bat uni GSB katkum ka jingjurip jongi ngilap ba long oversize uhe ba mau nangta hakba ar nilawan ban jurip haka nika laipon kilometer katkum ka jingsem ka jongi hang nir ngisem kumni as per DPR ars WMM de ban long ars pa sanpo mm te as per site pat katkum ke jinglap ke jongi don ars pa sipo nangta GSB as per DPR de ban don chis pa sanpo te katkum ke jinglap ke jongi ni sem don chis pa lai po te total as per DPR de bandon south pa de katkum ke jingsem ke jongi udon tang lai spa south po nangta kapra kilometer pon san spa pra punyo hani nong tang tngau ni don ni u post hangni la tho tu katkum ke jingjurip ke jongi ngilap kumni as per DPR DBM ude bandon repo nangta WMM de bandon arspa sanpo GSB de bandon chispa sanpo tenrai katkum jingsem ke jongi hakan ga snong tang tangau DBM udan repo nangta WMM udan arspa sanpo nangta GSP pat 0 kamdon GSB hangni ni kamlap ni kamsem GSB don AA hangni ni lap tang dalati hadu existing ni kam sem ni kam lap review GSB hakjing sha as per DPR overall de bandon south pan rupo then dei katkum kejing sem kejongi dontang lais pa arpo gani ka pausai ba nakaliang jong kontraktor
kila le torti bat kimla kengkor bat king snap ya kani ka dong katan ke jongi lada kalong kumni ka jungdu nong kalong nagamta jongi upai jong kani ka snong jong kani ki snong bat ki area ki badon sa kani ka thai ngisem ru hangni ngila jurip ru hangni ngisem ru ba ngila ti Dontang u existing. Ngi kam lap yu GSB. De kani ka pau sai ba gat kum ke jingsam ke jungin nakaliang jong ka company kim simla trei bha bat karkom trei ke jongki kala long torti bha kila trei torti de nakaliang jongi kum ka association bat kinong song jong ka dong ka thai ni penrem jur yang kontraktor ubadei trei ya kanika surok ringdu atiabri ke jingkren jong unong yalam jongi presiden jong ka Rino Tri Sport Social Association aka jingi dai jong ka jingwan jurip ya kani ka surok ka ba nila kemen bro Jakarta hadin ba ka sorkar MDA ka snam arja puar kala sanction ya kani ka surok naryang do si atiabri katu kan nepor hadin ba uni u kontraktor uba ka sorkar kala syania ban penbahaya kini ka surok ngilap ya kijing tray torti jong u kumbala batay sakhmat ngam buddin ngam phaidin su ya ke ki ba ngila yo snyaw sakhmat na u presiden jongi mentang apa deng ya ki katukat ni ki wipat ki bangi ka association ngilap ya kijing duna nangkong ngilap ya ka foundation haki culvert kamtam ki box culvert bahaka jing sisa bahaka culvert barobor kadai bandon hajrong hanrai ngilap haka jing jurip gejongi baka culvert kadon sapo satrai jong ka khendau bat hadu kine kesni ngilap ya ka ti ya ka khendau baka lang jin marchiteng ya culvert baro ngicu haka jingi dai bat ki gatwall kambun gi gatwall kila khalem tang hadin katu kanis number 1 kini kaliu kini gede gijing tray ki bangilap bat ya ke bang nyimla ban pediang daka association hi barokawai daka baburam ni kerpat ya ki nong page nong yit jong ka department plududi bakan wan ban sim kia bat ban pentray katkum bangilap naga DPR ngilap ru ya ini ki drainage Akajing perkat jongi kini kita drainage kidai bandon sapo jong ka surok ibak nang ba ka naka surok kadai bantu sya kinala lalap penban hang ni ya kajing pentrai jong uni kontraktor ba kanala kadon hajrong ya ka surok kanala kadon hajrong jong ka surok te halor jong kini ki baro ngitip ba uni u kontraktor lane kene ke company kampat long fit bantrei gi project ki ba he ki ba kot de ki spa krur tingka so ki lok ki jor ki seng bhalang kin sngo bha ban ya kersan lem ya kene ke jing bantrei ya kene ke project namar ni sngo tho batang hadin kat no snem ngindang yo ya bakum kani ke project pala long kabala baka government hi berokawai kanam dai ban ai kam su ya uni uju kontraktor lada ya kane ke kam kabala pentrai mata sem la klaupat ya ka sesisin bat ban pentrai bahabiang sesisin idan hang ni katokan ni ki benta ki bangi kerpat sa ka department jo ka peludi bakin sngob ha ban pha pej yaka riangdo division khnang ba mangi nang ni baki officer badai pej yaka surok kan long ka basuk ban pej haman la kapor knat bat ba uni unong tray jong kani ka surok yaka ni ka project sum yo man te khaduk khadwai lada nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong ka department kimnya tray lang ban ngi ki nong song snong jong ka thang bat ngi ki NGO ngim ban se ban sim ya kalat ban khang ya ka ne ka jing tray
ban khang shwa ya kani ka jing trai tar hadu ban da pen baik bah te khublai sibon ya ka jing baik lem ka jong pi bat kom ju ro nga dan ang ni ban pen pau ba halor ka jing jurip ka jongi ya ki bridge ya ka brace wall ki don ki pointing area ki ba ladai ban lape bah plaster bah ya ki join ki balabu ki mau kenro tenrei ngilap ya ki brace wall ki bam i don bor ban kersan lada kawan kaliur lene karwan kono ka jing tua ya ka khendo ki he ki ba halor jong ka department bro ko wai ngin sa wan ban ya kendu ya pi bat ban bu ru ya ka jing kerpat ba kandon ka joint inspection ringkat bat uni kontraktor bopn pe ya kani ka pentrai ya kani ka project pentrai ya kani ka surok ka department piludi bat mengi ki seng halang ki badan ha kani ka dong ka thain ni khot ni aweri ki wai pat ki seng halang ru lad ki light for ngin sa pentip ya ka joint inspection bat lada nagal yang department kamtre banle ya ka joint inspection hakata ko por ngin ya daka way pat ka patay ya ka jing pensay kendiat katung ka jing lap jongi ki riupat ba bat rengkat bat ka association habangi wan ban jurip adin bangim sngohun ban tre ban yo i ya ka jing tre torti jong kani ka company la lap hang ni ya kani ka site bam hang ni ba kim shom la rul nadu ka basdang sementara bila yo i ya kani ka rong la dap siang ya ka rong kat ba ya kani ka site bam pat ki klem rul te apa ka jing perkhat ke jongi la dekin rule menta kani kenala kala abantoa kani ka drain kala abantoa namar ka jing jam jong kani te ha ka jing sisa kat kum ka jing sultho jongi hi la dai ban rule nado ka basdang man la ka kot ka baki ai ya uni umau te kata kalong ka jing complain ya ka jing le torti jong kani ka company bangim sngau hun dalai ro kum ka seng bhalang ban pek ya kani ka surok haka jing le torti jong kani ka company wei pat ki company haka baki shina ya ka surok lalap baki ki siang shwa ya ka surok rong ya ka met ba angni bat hadin nang ta ki sa shina ya ka nala andre katkum ki jing lap jongi ya kani ka company hi ki pen shina shwa ya ka nala bat hadin kata ki le ya kani ka met ba ka surok bat haka ju ka por ki hadin jong ka la dep ya ka nala ki pen khoj ro ya kani ka hai kabalong kani ka pongkai ka slup te ki don sibun ki slup ki badai banti ro ki miati te ka nala ro kalong ka bakenriang nang ta ka batam ya ka surok ha ka jing thumu ka jing mut ka jongi kalong ba ha ka no kom ka na surok kala bantu chakani ka nala te kat kum ka jing siam ka jing lap jongi menta ka por liur ka baka slap ki wan la siam baka ka chutot ba hap preng surok kam to jere chakani ka nala te dei halor jong kani ka nongrim nakaliang jongi ka association nyisngiu kia jur ya kani ka bangi buru ya ka jingkerpan iki bor ki bahalor khamtam ya ka department piduli bakin seo baban sim kia ya kani ka surok na riang do sha athiabari lengba kani ka scheme ka bala pentre ya kani ka surok haka baki nongsong chnong jong kani ka dong ka thang barok si katangi mat ka jing jejar bat hadin bangi yo pediang ya kani ka scheme ro ni siam kum ni ka jing torti jong ka company le se kalong ka jing le no ya kani ka dong ka thang bat u nong lek nong wan ya kani ka surok ka balong ka surok ka ba pensuk yang ha ka jing sha shortcut ka ba ngila ban lek cha gauti ban punya so cha ka asam te ngibu ya ka jing kerpat jor ya ki bor ki ba halor khantam ya katnat piludi bakin seo bha ban pek ya ka rokom tre jong kani ka company bakalong kumno ro ki de ban shna kat kum ka DPR ka bangingi yo na ka jing tha jong ka sarkar nadu ka basdang jong ka sanction ya kani ka scheme